Kublai pi baro ngi pediang so bhai pi shakathup khubor mata ka jan miet shwaban phash ki khubor ki babania ngi nya pet shwai ki mat bakong san Kieu ki jing ya brio ha Nepal na ki jing knyo ujumai shakashi spa sau phongut knyo biang sa kumbashi spa san pandai sin hadien ujumai umajur On kirshan ke sarkar ki kam wat bania kam penroi bar ki kam kintie ki jat tien ke jilla ong menteri dang ba ke jillau konrad ke sangma On kut no ke jingya kilan met ki bor shipai kari India bat Malaysia ke exercise harimau shakti 8000 arkulai la shai keski Bat ya shaprang ke jingya kren ban pintre kam ya ka national education policy ha ke kerdan undergraduate ong u vice chancellor ke Nehu Uprabha Shankar Shukla Ki khubor ki babania Hari Nepal kombashi spa sau pongut ki brio kila do no yala ka jong ka jing em but shi spa san pusan ngut ki weipat kila min sau hadien ba ujumai uba ka bor jing klan jong u kala kot shakan real point sau ha ka reach the scale ula pen knyo ya ka phang shate lam sep ngi jong ka ne ka ri hinen ka miet kat kom ka khubor balayo padiang na ka secretariat jong u menteri dang ba ka te ka ri ujumai ula knyo jan ha ka por shiteng senya ha ka por ba ki brio baro ki dang yo thia lengai ka simbot mayor ka Sarita Singh jong ka Nalgat municipality ha jajar kot kaladai ka way na kibala khlat no na kane ka jingjia la ong ki he sarkar la lap ru baladon sa kumbashi spa san khandai sin ki jing knyo ki ba malumala hadien ujumai ubajur ubala knyo nin kamiet la pentip ka National Earthquake Monitoring but Research Center Lang ba ke jillau konrad ke sangma ha kasgi satjan ula ong ba ka sarkar jilla kan ai jingkrshan yeki kam wat bania kam penroi bat ki kam ban kintiu yeki jat ktien ba pher jong kane ke jilla da ka ba ai jingkrshan da ki song tingka shaki start wat bania ki nong tho kot bat ki we haba ai jingkren ha ka Babu Hajom Kisor Singh Memorial Lecture ha ka ne ka nong ba mata ka sngi menteri dang ba ka jilla ula ong ba ka sarkar jilla kan sa pinmi ya ka program ka ba kerpang ban kirshan ki kam tho kam tar bat ki kam wat bnia ki batmu ban kintiu ki jat ktien ka jilla bat ya ka riti ka dustur jong ki brio jongi ha ka ba ula benrap shu ru ba ka yeng dorbar thau an ka jilla Meghalaya kelas dang ya ka program ban sam jingtip halor ki jat ktien jongi hakaba ki MLA na rilom garo kinsayo jingtip shapang kaktien Khasi bat katba ki MLA na rilom Khasi ba jantia kinsayo jingtip shapang kaktien garo issue that we have taken up at a different level now where a resolution has been passed by the assembly which was not done in the earlier times and continuously more than 4 to 5 memorandums have been submitted to the central government and I want to give you that assurance that we will continue to push and ensure that we don't leave any stone unturned. Kajingkilan met jongki bor shipai kari India bat Malaysia ka exercise harimau shakti 8000 arpulai kebelas dang ha ka arpulai terik ubnai risau ha foreign trade note umroi cantonment kan sekut no la shai kesngi kane kajingya kilan met katmu ban pen klan shu ya kajingya dei ki bor shipai jongki dei ki artli ki ri kane kajingkilan met ru kade ka sen jam ka bakong san ha kajingya snok tilang jongki bor shipai jongki ne ki ri kane kajingya kilan met lang katmu ru ban pen klan shu ya ki bor shipai ban kampen bha shu ru ya ki ru kam tre jam bat ban kintiu ru ya ka jingedei ki bor shipai jong ki ne ki artli ki ri to be engaging with 27 countries by conducting 39 exercises, that is the training exercises, and Umroi Joint Training Node is one of the state-of-the-art institutions which contributes to such training. In 2016, the Indian Army had conceptualized and created an independent and fully integrated JTN at Umroi.
U Vice Chancellor Kanehu u Prabha Shankar Shukla matakas ula ong ba kajiya kren kadang yat shaprang bat kitanat ba pair na kabenta ban pintikna ya kajing pintrekam ya ka National Education Policy wat hakakerdan undergraduate kam hadin habut haba ai jing kren bat kinong tho kubor ha shilong u Vice Chancellor ula kentat ya kajing kenno ba ka National Education Policy kan bo jingma ya ki samla puli da ka ba ong ba khandai pong na ka shispa ki school ba hakalengkari kila de pintrekam ya kini kimat trekam bathmai hakaliang kapule puthi 2022-23 implemented the new education policy for the PG students. In between, we have also even discussed to implement the new education policy for the UG in the next or coming academic sessions, and we already taken all the kinds of the even approval from the different bodies. Ka sarkar Meghalaya hakasi thok dieng kalaya soy ka dorkas jong ka jingyas ngau thu jingmut lang lane ka Memorandum of Understanding MOU bat ka Lulu Group Hypermarket LLC nakabenta ban shalan shabari yo sotrun bat yo so nyamtra ya ka de ka dorkas laya soy hakapor bla penlong ya ka World Food India ki so ki pai jong ka jilla Meghalaya ki long ki ba paunam bhasha bari khamtam e hapo ki ri Gulf Hadien baladep ya soy ka nega dorkas imentri badai pet ya katanat karep karyang ikong amprin lingdo ilaong baka jilla Meghalaya kala shim ya ka sin jam ka bakraw e hakabia day bat ka jingpen yaday ya ki nong rep bat ki kinhon ka perthei nakabenta ban kampen shong dor shu ya ki mar ki mata jongki da ka ba pentiknaru baki mar ki mata ki bakam kerpang e jong ka nega jilla kin yo ya ka jing itu ka ba byangtam haki yaw ba ka perthei barok away U Vice Chancellor Kanehu u Prabha Shankar Shukla ulayada ya kajing thungkam ya u Senior Consultant but Technical Officer u Rohit Prasad hapo kanika school ba. U Vice Chancellor Prabha Shankar Shukla haba ai jingkren shikilat pathai khubor mataka sngiu la ong ba ya kajing thungkam la le da kababut rinti ya baro ki kendon. Ka Joint Action Committee JAC bakintup ya ka Nehu ta Nehu su but Nehu NSA klapen kre ban penlong ya ka jing yakhi ladaw Vice Chancellor ka Nehu u Prabha Shankar Shukla shim wengno yaw ni Senior Consultant but Technical Officer u Rohit Prasad da ka bakenno balashu thongkam be an Any paper, any proof how any administrator or any person are in position to terminate anyone, either contractual or the regular. But there is a procedure. No? Yes, if you have any allegation, you can raise the allegation. We will constitute a committee. Accordingly, I am ready to take the decision to terminate the Nehu Prasaders. Nakadaw ki jing dawa ki babun ka DD News Meghalaya kan sakam penbun no ya kapor ai kubor jongka kaban jalan no nakashipo minute ka khatsan minute nadu ka santerik unai wieng arajar arpulai ki pat nong pet nong ngap kila ban pet ya ka kubor Khasi hakapon riusteng janmit kadba ka kubor parengpat kan sedang hakapor inyo beje janmit man lakasngi Nado kasantarig unay wing ahajar apulay kapor nakabentaki kubor Khasi bat pareng kan sakila. Pilaban pet ya kubor Khasi hakapor nriw siteng janmit bat ya kubor pareng hakapor nyobaji janmit. Pilaruban pet ya kubor kabaman nakasngi haka YouTube channel jong ka DD News Meghalaya. Mentapat nginya pet ya ka jinglong jingman ka sun meneng ha shilong ka jing shet kalong arpway point sun degree Celsius bar ka jing kriat kalong khatway point sun degree Celsius ka jing ngem ka haw kalong nyopway na ka shi spa min step ban nyop khandai na ka shi spa janmit kalaban don ka jing hap slap ka ba malumala hakikat to ka neki jaka Shwaban poy siya ka bakut jong ka thuk kubor nginya pet biang sashi se ni kimat bakong san Kiyo kajing yap briyo ha Nepal na kajing kanyo ujumay siya ka spa sao kongut kanyo biang sa kumba spa san kunday sin harin ujumay ubajur. On kirshan ka sarkari ki kamwat banya
kampen roy bat ki kamken tie ki jat tien ke jela ong menteri rang ba ke jela Konrad ke sangma on kutno ke jingya kilan met ki bor shipai kari India bat Malaysia ke exercise harimau shakti arhajar arpulai la shai kesni Bajya Chaprang kejing keren ban pentrekam ya National Education Policy haka kerdan undergraduate ong u Vice Chancellor ke Nehu u Prabha Shankar Shukla. Te parlok dakitu gi khubor ngila poisha ka bakut jong katup khubor jingi mata ka janmiet hadu bang de syambiang bat phi la shai kasngi khublai phi baro. Invest in the share market, earn lakhs with guaranteed returns. This limited period offer is just for you. Snakes have cameras in their eyes. How can you believe this nonsense? Aren't you doing the same thing, Dad? Nobody can promise guaranteed returns in the share market. If you see any such message, mail or ad, you can be